Shubor nakaslem jong unongsan hima. President ke United Democratic Party uba met ba lengdo. Ulapan pau ya gajing sengaudai habayadai bat kibabun kiman kiba ka sorkar jella ka don kam manpet benia bat pentrei kam. Kentup gajing penjalan Jakarta rungkam sorkar. Dangshen UMLA kanot celong uba adal bat nongrum ulabu kimat jengdawa baka sorkar kadai ban penurlong haswa ban rakhe dap sanposnem ka jella kentup ya gajing penjalan Jakarta rungkam sorkar. Habayadai bat kajing penjalan Jakarta rungkam sorkar, uba met ba ulaong baka don kam ban penjalan Jakarta ban rungkam haki tenat rekam bapher, Henry kidon ru kitenat kum katenat pulen, haka baka jing penrungkam kadai ban long hapok kalai pu arsnem. Uni unong yalam ka UDP, ulapan pau bakum kane katenan kalak ban lat no leksi na kajing penjalan Jakarta rungkam bat ngas ngaudai ban kentu ya menteri rangba bat ka sorkar. Ban pet benia ya kane kum kamat ka badan kampha ban kentiu syuk Jakarta wat kam na kalai pu arsnem sya kalai pu hinyusnem. Ulaong banamar kajing wan ka klam ko bet khat kendai. Ka sorkar kamla ban penlong bha ya kajing penrungkam badan kisamla ki bala palat no karta wat kam bat kut no kalat ban wat kam sorkar. Kabedi bat kenika kajing increase lene kajing kentiu ya ka age ya ne ka snem ban room syakikam sorkar. Namar ba kadon kenika covid khat kendai na do stem ajar khat ajar arpo webuta asnem tam samantaka stem ni dip ke bacha akisnem ki po ki ban wanro ngi ba kadon sibon kajing leng a kajing susi bat kajing bu kho kajong ki khna samla ki ba jong ka state kajongi namar ba ka age limit ka long tang hadu lai po asnem de nakaliang jong ka party kajongi ngila ai kajing tho chau chief minister ba unsim khia ka ba de bat ka ni bat hoi ladon kajing pitsno ba kadon kajing ka ba de bat ka ni ten reng ai ban alor ki nongrim ba kum kiwi ki state ru kila kentiu ya kenika age limit na kalai pu a kidang kentiu kalai pu pra kidang kentiu saka sopo bat kum ta bagi yo i ba kalong ke badon kam ha na ka benta kenika kajing yo kam yo jam yo ki kena bat ba ngi don sibon ki kena ki ba ka age limit ki in between ha pedeng life ar ba life nyo ki ba mla shu ya ka bodnyo kam soka tinga so bat nga ban biang hang ba chief minister pet tikena ha ka bade bat ni ka kam bat ban consider ban shim ya ka kum ko weni ki mat ki ba don kam banga so ba ka ni snem ko ni ki ka san po snem kalong ke ka ba smutunat balada kanwan kum ka ni ka jing kentiu no ya kan ita age limit na kalai pu a sya kalai pu kawan ni sungtu kidon ki department ki ba ngin la ban kentiu ke is la se ki kam kum ki police mo ki ba de ba ki kidon kam ki karta jo ki ba dang kena ki dang samla ba mla ban ong lai pu nyu snem si drong ne ong lai pu nyu ki tu la pras snem si drong unang la ban ni be ka kam nama ka tu ke is kadang de ki kena ki ba kam selain bar ke kam duna te ngaso man ong bahani ka soka ka ban bisyarnya bat bangin pitigna ban pet bah ya kadi ka is din ko de ban increase no na kala sha kala musna te kani kalong ka benta ka ba nakaliang jonga sunod ong ba ko pati ngidang ay ka jingkersan ka jungi ha ka bede bat ka jingkentiu ya ka age limit na kaliang jong ka life asnem syaka life nyo syaka life muslim ini kilong ki mat de lightly ki mat kamat ke basau pada kalong ha ka bade bat kini ki kadar ya menta hi ki kadar ki ni dang yai be ka sam me ka kadar te kala de ka por wala da ngam tip la kala ne ban long tau snem te ndure na kalian ka state ngila de hi bandan ka jong kadar no ko mo ko me ka kadar be tang la ka jong state be jongi ka ba ngindon no la ka jong ba ngim de shu bandon ka chi kle ba ha ka de ba ka sam ba ka me kle kadar na ka benta kidi ki kam ki ba ka ki ba ha ba jong kita kilong ki man nalor kini ki we ki agenda ki be de ki ba
ke state ke community hak beri bat ke ILP pat kum ta ini kilong kiwi ni mat kum ka pating ya bodien na ko po sa